Menteri kakam jengok kai perthei ubak polling do minta kesingi kakhatsau terik unok pra arja arpusau ula pen painia da kabaong baki jingkren ubak arden kilong kiba klemdon ke jingkit kli namar ke sorkar kadon ki jing shisha ki bakrsha ni ki jing persyang jongka ban kintie kakam jengok kai perthei shushu ulo ongru batang naga concert jong Brian Adam ki jing mentoy kalong baki briu na keleng ka perthei ki bompa juyok sngoy ka kerteng jong ka shilong menta kilatip ke ei ka shilong bat ban ong painkiller kalong ka tok met namar ki bayok jing mentoy kiri ki briu nong shong shnong ka jela kini ki jingkren kilong kiba khamdan ka jingkit kli kilong very irresponsible statement namar ngingi don da ki jingshisha facts and figures ki bakershan ya ka jing persyang jongga sorkar ban optimize ban kentiu ya ka kam syang perthei bat ka wei ka ba ngala ban share bat pihang ni kalong ba tang na ka wei ka concert ka jong u Brian Adams ka ba ki kita gi bangi ong tangible benefits ki jing mentoy ki bangi la ban yo i ka baning kong ngit pechwa tang ya ka Instagram account jong u ka ba udon daki million ki nong boot followers but ula post ya ka jingwan ki jong u ban perform hasilong ka babut ba ki briu keleng serlak perthei ki bampa yo sngow ki kerteng jong ka shilong menta ki latip ke ka shilong ti kumju kumba ki long ki ni ki wei pat ki performers ki pelawan sini Alan Walker u ekon bat kumta ter ti kabar ni i ba hakasngi bawan ngilapen kup ya u daka jain rendia ka ba ula phong ula kup bat u lara shushu ini rendia ban ong ba ki un let ban sam ya ki bandmates bat ki nong ya trai rengkat bat u ti ka balai kalong ulawan ru ban yu kejat da ka ba ulan ha Shillong airport umroi ka ba dei sakawai pada ka endorsement ya ka airport jongi hang ni ha umroi te nalor kata ki briu ki jongi lar pishim na ketika concert ka jing thmur hi jong ni ki concert kalong ban kring ki tourist shagani ka jala ka jongi ki ba yo nong nang ta lapi ong ki ba desha lapi ong ki ba dekwai ba jhur ki ba doni ki stalls ha ka tuka venue kini boro kini ki briu jongi bat dang min kasngiru ngarang ye kendu hang ni hala mkra ya ki nonggoa ki ba lasa nadu ka concert bat ki barang sa Shillong ban let explore sekwi pat de ki jaka ka ka state ko jongi ti ban ong ba kata ka ki pin ke kalong ka ka ba tokmet namar ki beneficiaries direct and indirect beneficiaries ki dei ki briu jongi wat ya kani daladi ba kum ka cherry blossom ru ki briu ki ba ju rap bathum ka ba menta ki hakatu ka plot jaka ba ka venue jong ka show ki ong ba ngidang la ba ni kawan ka cherry blossom namar tang ar laisngi jong ka cherry blossom kala cover ya ke ba ki pelut de ki benai ha ba rap ka ba tikni de ki ba ki pat ba ki de bantip bat ngan sa share ya ki detail jong ka footfalls kat no ki brio ki bawan nashabar but likely kumbangi pej hakatu ka tangai ka concert jong Brian Adams lupa kumba live ho hajar ki attendees ki brio ki bawan hangto but na kita amduna ya 100% ki brio nabar Meghalaya lada way naki upulud tang mar arpo hajar khan katno ka revenue kala wan chakani ka state ki jongi tin dei nak takadaw ka tourism menta hadin jong ka sorkar bat ka MECL ka balai ka dei ka tourism sector ka ba besar ye ki pat ba jong ka dei ka jala ka por ba ki ut ba ka jingking dam kamlong shngan sho kamlong safe sho ki ong balai ka sorkar ka skap kumni kamle ai ban repair ya ka ne ka bridge yo ka ja ka ka pas ngosi
enda ka sarkar kala khang ya ka bridge nak benta ban le ek repair ki ong balai ki khang bangi hab ban up sa kam ni lanu ngin yo ban cross ki ni ka bridge number ba la khang ka traffic tang siliang te ki jo ki brio hi ki ba ong balai ba khang hi ki school ha ka concert jong Bryan Adams kindai ki juk ki brio bala ki play ki school ha ka tugas ngi bat ki kena kim school kim poi sheyeng adu nyo prabaji menmit ki juk hikin ong ka sarkar bi yu kum kani ka ba latip lupa bakan don gat kani ka show ka ba he adu laipo hajar ngun ubrio ru dang pha ai ki school bakin play te ngin yo ong ayu kata ka human tendency banwat dong Nung don kanu pat kajing pen saja ni sotok ya kan ikuan di pada apa pingin hapan page ya ka kumanga keren menaki eki tangible benefits de day halor jong kata kajing ong jong pi ba kum ka cherry blossom ru ka ba barok khot nia kwa ba kanong khamjan ngila penlong no sha RBD SA ground Riboy district ka Europe ka ban ka ba tibet ba bun ki ong balai pim man ra sa shalo ngila ra ki sa jingjal sa Garu Hills te kani hi bat ndang la hi ban khampan ba sa shu ban create ka infrastructure kum kuni ka ban wan mentaha mau khanu ka bangi khmilinti kani ka football stadium ka ban ka capacity heduk 10,000 ngut kibrio kani hapo ngi mang ba hapo jong ka term jong ni ka sarkar pendep no ka te kabut ke planning kelas tang lupa ke basa mentah kalong tang kumno bangin put that plan in new turf protector udai uba ke sarkar ke thiet nak benta ba nginyada ya ke yu plang ha ka rukom ke balong scientific kenang ba ka namdan kanu ka damage ti kapamut ba masndep kani ka concert ndala weng you new turf protector ketu ju kamadan lala ban pendon kambiang kabeningkong kabut ngila da ya ke ground na ke jingjot daka technology kabar you new ju turf protector uba dei jong ka sarkar Meghalaya nginta ngi la ban aiwai kala kala don ki bun ki brio ki bala one man approach ya ka government ban ong bangi rungin ngidon kam event ndai tang hang ni Meghalaya Shabar north east what east India barok koi ha ba kidon ki bakum kini ki event ka Meghalaya ka dei ko ni ki net ligi states ki bala don no turf protector makiru ki ko aban shimwai nangi ha ba ki shimwai nangi ki seu kala ngi te ka e ka bangi pelut tang ha po jongga ar lies nem ngila recover ka jing pelut jong iru te kata ka investment ka dei ka jing thiet kam dei ka jing pelut ka dei ka investment kam dei ka wastage ma Thank you.